Hakabasdang no ikin ka jingshakri jongi yau try hakan kapor. Ni ko ngang ai ngo Blei. Ubalalong ringkat bat ngi kum ke Balang. Bangidang la banjai peteng ya kini ke online service hadu kini ke por ke bamenta. Ngai Blei ya ki para bangai nak Balang, ki para Kristen ba ki jual baro, ki bapet bat ya semetalang na lagi jongki yang kisem hak ya kini ka jingshakri jongi hakan kapor. Blei unker khui pi lang baki jing ruai, Blei unker khui pi lang baki jing duai. Bat kham tam haba pi asngo juga ketien ke bem ke jong Blei. Nyem hakini ki sngi ki por ki ba e. Yitep ka e belajar hak percaya. Om don lat yang seno ban pai. Kat sabangi pai ke don ka jeng e hikmat jongi. Kum ki banget ru ngiladu ya ka bangin kius ke yang ke jong Blei ban mani u. Kum bagi julek berbor. Apalagi kini ke jeng e senongin pai. Ke tien Blei ka keren yangi. Bat kapan kan mai ngi bau try ulong to bread yala ka jengkit how try tuan sian yami na bonum sya yo bhok lano ban penki angu Blei banginget bu Blei don ka bangi kan kapor hagi benta baro jong ka jingshakri jong yo try te kan kapor tungnya soalang hega banyak ruai kini ke jeng ruai ka basan spa lai na ke jeng ruai sayon pat hadian jong ni ke jeng ruai ngakar sengobaban kerpat iba kor balik mukim inyalah mengi hak bapulin nak ketin ke jong Blei bat banbu i ke jeng kerpat hak jeng duai Tray hokat babila try unle kabasa utip ayu Shania tang Blei ha jingit baba shlei ap mi gular baba shu shania scam ha u ap mi gi jinker ku on a shi shana da pinget fresh lor bor wating kai jisu on benjanai Ana jinjo pagi banget Apeng jinjin jarba Jisu ya pi unram Ben yo jing so shisham La durel kakar po Ha jing yada unbo Api gular bapam Shania scam ha u ap miki jinker ku ona shishana da pinget Tresh lor bor wating kai Jisu on benjanai Bana jinjo pagi banget Wala yong nil om Ya jingshakri benom Jisu on benopat Yai tursharai duwai Menta kum tulashai Hak mingan long rengkat Shushanya scam ha'u Ap miki jinker ku Ona shishalada pinget Tresh lor bor wating kai Jisu on benjanai Para jinjo pagi banget Jisu long shisha Utip ki jing shipam Baroru jing don kam La daman bapim lam Jisu doan ram Ma try gagam Shushan scam ha ap miki jinker ku ona shishalanda pinget Tresh lor bor wating kai Jisu on benjanai Para 爱情就把一把眼。
Sebab ngin yok cing duai ngin pulih katuk ni nak ketien jong Blei kata ka pengilak ban Sem gi kam ke apostol pa pralanong khot ban kong basau bat ka baar si Tesloni ka bakhat wei krenong ka khot ka bar basau haru ar prang ikten ki ong kumni haga tagas ni tila jia ka cing pen stom ben bakrau ya ka Balang ka ba Jerusalem te lapen sakma ya ki baro keleng kiri Judea bat Samaria lait satang ki apostol nomor kata kita ya ki lapen sakma kira keleng kira ya lap ya ta keten nagijiu sansin ngalayok sempat nagijiu sansin ngalayok sempat bat layok sau pau nawai tri lai sen la syok yang lagi ding sempat si sen lelen thamau yang lai sen ngalasyak pailing si mit si sngi ngadon hagaduriau majeliu hagajing leng bon sen hagajing ma nagiwa hagajing ma naging lute hagajing ma nalagi parajan hagajing ma nagjentil hagajing ma nagajing naginong ba hagajing ma nagi klau hagajing ma nagaduriau hagajing ma hapadeng kilok barsam hagajing 3 minut bat kacing 3 sitam hagajing bom yo thia bonsen hagajing thangan bat hagajing sliang haga jingsha jenit bonsen haga jingpcha bakacing lengkhuj nalor kata ki eru ki ba nabar donru kaba ban yanga halagasngi kacing sumar ya ki Balang tengini pendem macing duai kumni pan au Blei bau kupas ngi bahapaneng hani kapor ngi wan bandem akmat cumi kutrai ya ka ban yo kacing shakri kacing mani ya kerteng ba khoi cumi kutrai ya lama mi kutrai yani kapor cumi shakri dal yo men se mu cumi atrai bat ajong sangti beran bor kacimi au Blei ni tip kutrai pagi por ki ba pagi por ki jenjar ki por jong jing sitom kemi kendo kani sngi pamenta ko trai hindai trai ngi ngai scam bakti don bor chimi au Blei mem sem le no ngi ki bangai mem sem le no ngi ko trai I wei pe wei ko trai ki blangkan mau banwat ya khmat ko chimi ko trai maka ta au Blei hapdeng jing cha sitom hapdeng cha jenjar ke ba perthei kai kendo ko trai lang ba kani jing kemi kendo ko trai lang ba kani ki benai ki berada ko trai hindai ngi wan man pau khmat chimi ko trai kumbaka keten kami au Blei kai ngi trai pangin shani hame ngin IT li hame trai bat hapdeng jing jenjar hapdeng jing baro kemai kan do ko trai hindai umen se mu jim trai unyai bat scam ngi trai ka wei sen jam jong sim ngi trai min sem ino ngi trai hakaba ngila pan tip banwat jang mon khoj mi au Blei trai do umen se mu jim au Blei matu yelam me au trai biang jing jan jing mu trai hakaba ngila pan sakri mi ban im ban yai ka ko ngomon khoj au Blei hikai ngi ko trai ngak ten jim au Blei ora preng jing jenjar mi kendo ora preng jing mi kendo ko trai kum ke bangai khoi ki pen stom ben yang yu trai lang bangai jing sitom ka ba lemam nu khang jing pang uban ni to ai bak jing tip ka mon ko jing au Blei bak jing tip ka ten bo jing au Blei mem sem no ko trai min kai do sem mi au Blei ki ai baro ka bangi ni shakri mi ki ai baro ka bangi wat ya khmak jing au trai min ya lam hi biang eksen jam jong im jung trai bat mem sem no trai ikimen sem jungi ikino jungi ku trai klem ka mon ko jong trai hi kai ku trai jagan dik jom kunu ngin im kunu ngin yan bat kunu ngin phai sem ku trai shi sub e tu ai pa kten ku chim au Blei kan shongsa bakan sensyar ikimen sem kim ngai baro kan shongsa bakan sensyar ikimen sem baro trai kibatip banwat ya khmat chumi ku trai hi kai ku trai jagan ti chi ban yan hi kai ku trai juga mon ko chim au Blei hapdeng jing jenjar hapdeng jing sa sitom ma hapdeng bon ki ai kemai kendo kum ke bangai ku trai hinai trai ka kten chumi kan long haswa jungi bar uban sem jum trai unyai sensyar iking im ni kino jing ku trai pendap ni ka mon kun au Blei hakdeng kris ni pan amen ngingit scam bo Blei un ker kui ngi lang baro ki Blei asngau ikit kui ketien ki bem ju lapan sngau ngi kapor ban ngi ru bo Blei
un priang ban unsia skor ki kerpat baro balabu hage jung duai hakane kapor ngin poi pat sekoi ka bentah bat kata kalong ngin ngau ya ke jung ruai ka bagerpang ya ke ban ai habdeng jung i da ar ngut ki khun samla jung ka balang i desi ka ji bat ilapan hun saibon Jakaya kibatlon bat bathan kajaka shem jingso bashisha hakam rakabahaneng bat jisu kuslai jing pang mensi kamrahaneng ba Jisu Shong hak jablamong Jong u o che yasalong bahong jai bang yasalong pat utrai Shyam yaki balatha jingkalan yaki bapat donu jingjathat yaki bakya kajingket jingsukna uhapi hakam rahaneng ba Jisu Shong hak jablamong Jong u o jing yasalong bahong jai ban yasalong ban utrai rahaneng ba Jisu Shong hak jablamong Jong u o jing yasalong bahong jai ban yasalong pat selok bat utrai Blei sibun ya pi ki khun samla ki balai ku ka jangrai ka bakerpang Blei unang kerhu ya pi bat unyai panon kami pi ki por baro nda maca ka kerteng ki jong u hakani ka por ngin poino sakwai ka bentah pat kata kalongi ka bangin yo snow ya ke khubor na ketien ko jong Blei na itemen basan piso tun nya ai Blei ya i bila don rangkat bat ngih ngedapor ban sim ban pendep ya keni ka bentah ko melebu bet bat nginget bau Blei un kerku yang i lengba ke khubor ke binyo ban sam pani jongi hakani ka por ayo yo try Jesu unong pani me e namar kani ka bu hagane ka por bangla banyasam ya ka khubor ba nagektin ka em ka yung try langba kani ka online program ai khublei ye nong jalam ha ka balang ki blebit ban tenrong ya kani ka kam ban yo ban talem banjasam ka khubor ba nagektin ka yung Blei Hai ku Blei fi baro ke prabangai ke e how try Jesu ke perlok Kristan ke perlok perjor
bat ki wei ki bela pelat por kenang ban pej ye kene program ngai ku Blei ya baro haga keteng ke batiang tam utwai Jesu ke khubor bangadon ye ke menyasam haga ne ke por kelong ka jingshakri Blei hapdeng ki jing bela pensiong nongrim kat kum ke siti u after Paul se ke nonggorin ke baar nong ke bakhat wei khot ke baar fulai hadu ke arpo fra ya ke badang sudep pule berduai ki ktien ki ba ong kumne ki long ki sekriu kris ngakren kum ubabit ngaru kham tam hak ji 3 minut kham tam si ka dei hak ji sempat ke ba kham palat hak yeng bendi kham bun sien hak ji yap bun sien nak jiu san sien nglayo sau pho na wei tree lai sien la sio yenga dagading sempat si sien len them mau yenga lai sien ngla sha pai leng simit sis ngi na don hak du rio ka bajleu hak jing lek bun sien hak jing ma na ki wa hak jing ma na ki nang luti hak jing ma na la ki parajat hak jing ma na ki gentle hak jing ma hak nong ma hak jing ma ka khlau hak jing ma hak du rio hak jing ma hap deng ki lok ba asap hak jing 3 minute ba ka jing 3 sitom hak jing bam jo thia bun sien hak jing ngan ba ka jing sliang hak jing sya jing it bun sien hak kapja bat ka jing nang khoj nalor kita ke kiru ki banabar don ru ka baban yenga halaga sngi ka jing sumar ya ki balang baro ken katu kat ne shaphang u afdal pol la shembau long wei nakinong trei ke besir hem jang ke hukum ubalong persya kata-kata ya ka jing hikai jong kata ke jinget Kristan ban yetu nende banjalap ya ke khubor shaphang ke kerteng ku jong Jesu unong pen imba rei une hak jingi kendu ke marwai simet hak lenti cermaskos ulalong uta ublayo ya kata ke jing su pau belapan kelon kram yu hamadan dak jing teng shan borba ke Blei ulaten ju yu hak ba umla syu ban yela persya ya kata ke borbeneng ke belong persya yu hak ke belapan long yu ban su thu yala ka jong ka kam ya ka bela trei persya ya ka mon ka jong Blei mula pendem yala de ya ka mon ka jong trai bad ula long uwei nang trei ka rat ba haden ka jing kala ka bemut ka ba u ula sempat ya ka senjam ban long atiar ban long unong yalap unong trei ubesir hem ban yalap iku gospel haga kerteng ka jong Jesu ubelong utrai siam haga jing lek missionary jungu ban pendep ya kata ka kam ka bakrau bat ka bagentang ya ka belaban set halo ka terpeng jungu ula trei sitom kata-kata haga kam ka jong utrai met labat sengi bat judon por ban siong alhia lani wat ban siong thaj ka banglaban siam wat hapada jing trei sitom kabala penlut por bat pelong merau yalade haga kam ka jing utrai u hab ban yai lang ba sibun ki jing ki jing ninjal kum bladep puli haga benta ke besikmat habi kren shaphang ki jinge u breu bro yo balakha hasla prathei umla ban kiar ni ban yai lach na kita ki jing baro ke de ban yai
lang ba si bon kijinge kiba harukom kabakong san kabang yedon kam ban ya kren hagane kapor kalong tang yeda kijing kibami henrei kumnu ban shakri yaw try hapdeng kijing after Paul ulayatu kebakat nu ya kabalo dai ban sya sitom lang ba sibun kenyen jar man ba ula trei hagada kam ya kabalo ai tilut met bat man sem ban shakri yaw try kijing ke ba krau kat nu ula dai ban yai lang ba ban ngi sem ba after Paul sem la kendran den setia ulong utakeng ubla kloi halaga singi na kabanta ka kerteng ko jing try ban yele persya ban ya tenju bor ya kada jing kibawan haklen ti ya jong kumta ka jingshakri Blei jungi kaba man la ka singi la setia ba mangiru ngin nyaj laj ye ka bangin tiar na ka jinge ki jinge kimi ba kanang ye mi ki wan bat kanang ye wan na ka por se ka por teng ki jinge ki ba palat kat hadu bangim sngula syu ban sya kum ba ka tin ka ong yang kendu syong ji hatungi kloi kum kita ke balong kinang but ke pesisya ke jong try kum kita ken ke kloi ban len jelede ban tur sekhmat ban kan randin ban shakri la jong try wat habdeng kita ke jing jar ke jing hatungi slan ban ye tenju bor lane ban ye le persya ye ke jing nalor kijing kiba harukom kiba juwan bat kiba yaiwan man kapor kiba bonsen ngemla ban ba ende ban kit ya kita kijing kiba long seba palat kabor ka jongi tang kata laten rong bala yaiten rong ya kita kijing kau wei hadin ka wei pat nalor kata sa ke jing kabla wan jia nagadao ke jing wan jong u virus COVID-19 nagadao jong u virus COVID-19 tang ye kablo penting pensmi pensir ya ke babun ke balang kalapen kenyu ya ke pathai berkowei hakaba don jagari don jekayo briu ban phet ban wat jagari namar kata ka don kijing ta ka bajur hakiliang baro kham tam hakiliang jong kayo ka kot ka pule ka dangle ka khayi ka pateng ka lech ka wan ka kot ka khia bat kum ta ter ka jingshakri Blei hagiyeng mani kalong ka bakenja ka jingyalap gospel ka bala yai yalap na ka wei ka pois ka wei ka por hagija ka sor ne hanong kandong kala kanja jar ka jing sawa ka jing riu jong ke baje na ki yeng ka bagantang ka jing utwai kala sange Tinong Jingiaseng ke bi ban shakri yaw try kira sange ban Jingiaseng kamper lagi daga jingjia ki besar khai kalau wan jia kum ke daga jingbe jong eryong ne kum ke jangar pelung jong ke duriau ba i kum balakut ke lat klenti baro aingu yaw try Jesu uyai don rangkat berobor bat ulong hajan bani yarap haba ngikot kerpat yau kumbal don kat baru pol hapdeng jinjar ke bakrau ngingej
ba ulong ujuk udon ke kular ban long rengkat lembat ki bangej baro ngila du katu kene por ban sekri Blei hake yeng ke bagentang ke jeng utrai kum baka jolong Henry ngiyo pat ye kalat ye ke gabu ban sekri yo trai hale ke jeng krem peyeng bat langba ki online program ai ngo yo trai na ke bentakane langba ki jing jia baro ki jing ki baharukom ngadon ban ong hagane ke por habaro ki blapunyo sngo bat ngap ye ke program Mawlai udon ka plan jong u ka babom jukut ka jing tmu jong u kalong ka bam la yit syu berkata kalong kumno ye ka ban penbha ban penjanai syu syu ya ka jing segri Blei ha ka ba uwan ban pej ka jing segri Blei ka de ban don ka ta ken ka ba utwai upadiang hun na kibangej baro Paul badu silas ni syamba kelong kita kinong but kijong utrai di bala yo ia kata kajing sempat dagi bon tree bala set yaki hakayeng bendi bala penskam yaki kejat jongji haki ding song ki batar ki sia Henry ke ke bangalaban siam wat haka yeng bendi hap deng ki ding song bala pendaj ki jat jongti hamar ka porsi teng senja hapo ke yeng bendi men baga bathei ke yo thia bat ka jeng ken ja jong ke mit upol bau silas Tila ya duai sirhem, tila ya duai sirhem, bat tila ruai yero, ya ke kereteng kabin bertam ke jong utrai. Kabang laban siam yang ini kat kum ki kam ke pistol, kendong ke bakhat riu, ke dekot ke arfulai, hadu ke arfusan. Hap deng jinjin jar ke bakrau. Ki bakat kilum bat ki duriu ba kini habala pej kila saban telep no nama kata ngin kili ngelakmu kumbau pol bu silas kelele banang duai sirhem bat ban ruai ban yero yau trai Kun Israel man balaleng merau yiki hagri Babylon ka ke brami ka jing sowa na krami sentur jongki ke baki kiong kum dongen ruai yaki jing ruai try hakri nong wei haki ding jaman rei kis den yela ke jong ke dui tara kabeng laban siam kat kum ke sam ke bispa life in yo kad khot ban kong hadu ke bersau Paul badu silas nap deng ke jing dum ka beteliu jong kata ke krum yeng bendi Kilo pediang ya kata ke belong kajing pen sir hempat ia ke ben sem jongki Kebalong kejing siamen siem haka porsi teng senya haka bagi radawai jur hautrai bat jilayar wai kigen jeri ke yeng bendi kiding song ke basya kemla ban pensenge ya kata ke spiritual revival lani ya kata kejing sir hemen siem kabadon haupol badau silas kum ta ko ke prabe ke bi how try ke prolog kristan ke lok ki jor kat ke bala bunyo sngo hatu kita kejing kita kejing jar ha kejing ka bangede ban yai lengba
Tindon mo kabor ban pansange ya kata ding kabrahem ban jingshakri yau trai neng nang yai ban duai bar yai duai jur bat ya ka bangen wai yero yu trai ha ka bon ai hangi ya kata ka jingshir hempat ka basai sien ka jing hem jong ka man sim ban jingshakri yau trai katukan ni haba kene ka jingshir hemen sim kala trei kan wanra ya jing pengladur ka basisya ka ba fer balabak na ka ba julong on penkup hagi ya ka dur ka jong kris ka jing jong ki kanang furnai man ka sngi kanang su sing na ka wai ka po sa ka wai ka por ka jinglong barim baro kalau wai no kin kup ya jinglong jing ka bathamai kin omle rang ban phla ya ka teng yu trai dalaga da nut baro nama lapan kup bor ya ki dau trai ka kam kalong ka ba kata om tang ya ki paj riunget Henry wat ya ke nong yalam niam gibadon ni ka jingket khle ke bakia kumno ban sain dur thamai ya ke jingshakri Blei ke basisya halaki jong ke balang baro kat kum ka gospel ka jong ukris la ban ong ba om baro tibala san kibla rangba ha ke jinglong bang jaman sem Pola bu tho siti ji korin ke banengkong lal nong ke khot ke banengkong bat ke ba wong haba bisyar Jakarta ba ke jenglong rang ba jengki kilong ke rang ba bha kilong ke temen Henry ke ke jenglong jengki kilong ba ha ke jinglong ba ke jaman sem kirang yai long ki khlung Ompat la ban hikai ni ban kren ban ai ke jing hikai ke ba na ke ta jongki hab ban sa bat ban ai ke de jing bam ke ba jem ban ai ke de dut na ko we ke por sha ko we ke por namar kata ke ba kum kini ki bolong kita ki ba fla ba ke long ke banget Onda habla wan ki jinge bat habla ten rong ya de ki jinge ka wei hadin ko pat halor ki terpeng ki batlot ki jongji kin omla setia ban yeng kani kakta om tang ya ki de batlot Henry wat kita ki bakhlain bor dila ban kelon Henry tang ke basania how try tang kita ken kelong ki bala pensai bo kabing laban sem kat kum ke kitab jong Isaya endong ke basofo ke khot ke balai puwei haba syukran kelum haman lagi tleu yeng haman lagi rempe yeng las lei ledap tang da ke jeng bagi jeng jenjar sudah ki rampe yeng jong ki rangli ki juki ki baduk ki basuk ki badon ki ba ki barit ne ki ba kraw ki ba start ne ki bam start ki ye kan do ya lagi jong ki jing na lor ki jing ki ba salon sar mi sa ki jing ki balong kita ki jing ki bahayeng hasem ne kita ki family problems ya ka bakiyong bat kini bun sin kilong kita keng ki bajuat bat ke bakelain kata-kata kani kadai kita keng ka bau jisuru uladap keren bagi ta ki jing kin sedang kin mi hal ki jong gieng ukpa unyala persya ye ke kimi persya ukpa ki kimi ki pa ki nyala persya ki khun persya ki kimi ki pa
ki kiau ki thau kurem kin long ki nang lepersa lagi yang persa kurem namar kata onda hak bela jur palat bat bela jelai gini ki jinge ka ei ke bami kala yalam hadu put baki long ying kelong sem ki jot ki pat ki pra bat kalong ke ba than kumdu bela ban saindur ban sop spany pat hap deng kata ki jinge kalong ke ba kata-kata ya ki long ying Kristan kumnu ban tur sikmat ni ban long lai lut ban yo ya ki jing siri Blei kum ba dai biang la khang lat lagi bun ki dau na kapor sekapor reng adon ban ong pat ba ka jing siri Blei ke basisya kadai ban yai lang ba si bun ki jinge dai lang ba ki jinge ki bangi kendu on tenju ya ke jing siri Blei ka basisya ha ki long ying Kristan kalong kalat ban tenju ya kata ke jing fla jong ke jinge hadukan no bagilang ke basilur negi dai tangki khau put ban ai ya ke jing sekri shau trai ban long ka badap biang pura ku madai biang kada kum gamon ke jing trai ha ka postuk perthai ha ka por jong ke jing kemen ha ka por ke jing subha ha ka por balai lut Nyes ngo bakalong ka ba jam, kalong ka ba suk ban sekri Blei. Labun sa kalesting, labum su nyo. Wat hadu ban le ke jeru ban sekri Blei. Henry ngadon ban ong. Bahap deng ke jing jar ke bakrau. Tungin kan mau, bakadon ka jing ya tantelai ke bajur. Kumno ban ai ke jingshakri ke bapura shau trai dei hang ni ken ka jing fla jong ke jinget don kam ban don ye ke men sim ban kendo ya ke jing baro nang bala ban ai ke jingshakri ke babatam shau trai ke jingshakri Blei nama kata hapa deng jinget kalong kum kata ka selem sainar ban pen ya kata ku kendo nar ka bersarang baro ba kata ka long ten ban sain ban pen ya kata ka belong ka bembit nam baro ha kata ka belong ka sainar ka jung utrai lani ka furnace ka jung utrai nang ban pen long tenar isbat ki bapura ki ban nalla lang ba bon tali ke proses kum ta ki jing kilong keneng pengkiang ban shakri Blei Henry kilong kalat ban penlong pakanala ya ke jing shakri Blei bisya lang ba ki proses tiba-tiba ban yai lang ba Job namar kata wong nong ke bar fulai ke khot ke basipo wong kumne onda ulatan ju yenga ngan mi no kum kak siar stiu petos ke menengkong nong menengkong ke khot ke menyo wong kenang bakata ke ba frang ye ke jinge jopi ke ba kham ko dori kak siar bat ke ba jot ru lala frang ru hakading on yo shem yeka hak jing yero bat ka burom bat ka jing long burom bat hak jing pen pau u Yesus Kristus unde virus COVID-19 ubay ngiting thot kat hadu menta hak wai ka sngi
unsa jem jai bat unsa ja no bat nginom ting syu kum baka julong berusikata Henry kanika wei kabagnon ban ong kalong ba kita ki jinge lani ki problems ki baharukum ken don jingkut kam tam kita ki belong ki jinge hayeng hasem compare like the jing jinjar ki ba khrau kat nu ki la ke to wiar kum kelumba hatongin Sept hatongin khawek kum kita ke bisa kribat ke badon kada ke sinia ban ngej how try ubalong Blei ubudan bor tongin phai siau Penek den jala ke jeng siania hakik sang ti den bor ke jengu ulong berbor hajan ban yerap tang la lengi khot ker par ya hakan nur ke nu ke por daga nut bat ke mesem ke balowet ke paj bat ke balamong namar kata udon ke bor ban hukum ban pensenge ya gena gijing paro kombau trajing Yesus Kristus man bau don balagi jong senran hakaduriau kalilaya habalak he gijing ke eryong ke bajur ukan rat jing yelo yot sia hakalieng di senran hakajing ke eryong bat hakajing at pulung Bakal kalian ke begisyong sabakan ngam Kila Sept kata kila lek marmar ban kesiu lekan rat banong kokan rat tuki ngin sayap kalian ke begisyong kan sangam Ujisu on hakabalaki nakabatia wong api kibarit kijinget kum tahi ulas neng yang eryong bagi duriau bat kelalong jai pat kani kalong kata keng kabladang senia hau tau Blei ubudon bor ubalong uju menin mentah bercik ke bom jukut udon kajuk kebor bat unlek kum juk mentah ban penjai ke eryong bagi jing at pelung Kibadon hakaduriau kejengem kabangi hab ban yai langba ban king jala kejeng olieng ban poi seliang ngayawer ngakhot sungubha ya baro ki prob ngai ki how try ki perlo Kristan ki lok ki jor Tungin ya pentomaino ya ka jingshakri Blei ke basisya nang ni sekamat da ke ye keli bat kerpat nau trai ban yo pat sajisien ya ka jingshamen siem ke batomai bat ke bayem ke jing ke jing jar ke nom kut no Henry tungin yai ban penlong rukom ban pelong duk sababha ban sim ye kesenjam ban sedang ban pen klan ye kejing segri Blei what happening kejing bad kejing jenjar nama kata Apostol Paul ho city si nong Korin ke ba al nong ke ba khat ar kat hot ke ba si powong nabakum ta ngasubha ha kejing telot ha kejing le ben ha kejing kenduk hakijing ben hakijing sipa na gemtau Kris namar habang itu telot hangta ngalong ubaklain Blei un keruhu jago khubor baro beli sam hagade kepor na gemta kebrom kejungut rai amen tunya pendem hakijing tuai long kebrom nyemet rai Namar kani ka por ka bakoror ka bangiyo ban se kri yeme
lang ba ka online service. Haka jing skor ban sngap ya ka jing kren bro. Haba man sem je me ula ya. Ka don ka ka ba phla ban sngo thu ba me kren ko try. Ban pan kan mau ya ka bangai baro ba ka jing ya len ti jingi kam long kren ti ka suk kam long len ti ka jam. Hab ban ya ba ka eryong. Hab ban ya ba ka duriau. Hab ban ya ba ka jing jan ba ka jing ko slai. Ha ka ba kum kita ki por. Kat siya ka mga fay tang ki jing ko lat. Day ha ka kum kita ka por ko try. Ngi ka pat ya me men yo ban wan ban jingo bat pay ya ka jing ko briu. Pay ya ro pay lang ki ba ka ang ba ka protajam manong ko try tis nay yangi. Jirap a try. Bo sembay ka tin jome ka na ka por ya ubala pen snow. Ya ka bing leo man ya sam. Kan long ka jing besai bor, bat kan pen ki pat iya ka ben sim. Ban pelong kita keng ka yo pat, ya ka jing pen kha, jong ka jing ka ben sim ka how try. Ha ka ben yo ya ka jing kut jengmut, banong bat ha ba deng jinge, bag jing jar ka ba krau, ngin sakri bengan yai sakri. Kam ha su yo try, ban iya ka men suwa. Ngay ko try na rangkat ham tam na kam ta ki long ying long sem ki jing ha ki malang salang ki jing ha ki bon kiliang ni gar pat ni mem sobha ya ka ban weng bat menyerap men pen khia na ki jin jar ka bakat ni kam tam na ka daw jong ni covid-19 ubala sa priang sa tla ka pathai ha ka bakla pen Sept tieng ya ka nong song snong ha ka leng kri ba ka leng ki jaga ka ki ba yo pang ki ba sngo ser khai ki ba la yap ki ba sngo ser khai ka pen ser khai om tang ye ka ba ngai wat ye ka ba ngai la pen kan yu jirap a drive kum ka ka por bangin wat ye ka jagare ban wat ye ka jirap ban khme ki khmat om seglum hanrai shau try rong ban me jing pen khia ko try nam ka ta ye gari pen khia ye jai beriu pen khia na ka jing pang pen khia ko try om tang ye ka met pen khia kham tam ye ka men sim kilong ka be ye bi Sept tieng you try ha ka bre bar ka pau ki bala phet yap no na ka pop se ka hok ki bala phet yap no na ka ji dum jak jin sai bar ka be ye ban wat bar je kri you try ban long kita keng ki bo try un yo ban penem ba ka wai ka men sim ka nam jot no yang ko try je ki pat na ka po Andang jaga kita Yesus. Nong peni me Amen. Blei sibun hi piteman masan na kamata ki ki khubor ki bakla sam hapna jongi hang ni kapor ban ngangat kalalong ka jengker khu yang ibaro ki basngap ki baska skor ki ktin ka jong Blei ila poi mata sya ka benta ka phat ki ban panwai no ingin ka jing sagi jongi hakani kapor tungnya sno lang banyarwai ya ka jeng ruai ka ba arspa nyepu kundai jeng ruai ka ba arspa nyepu kundai kasngi hadin kilo hadin jeng ni ka jeng ruai sa sisien ngakarpat ya inukren BNI ya ka jeng kerhupan wai Bible Jesu ang bayan siya na marjon haka pertay pun jajay janjargen yo en ray utray udon bani habani penkentang moon ni tips kem kasi kapernay tang siya din kilo tang siya kilo tang siya kilo ni tips kem kasi kapernay tang siya din kilo ni don ha pertay jing jinja jing tala but
ca jing still en re u try u kular banon e no ha ba ki lo dum ki tam ba ro sao dong le ti jong Ye tip scam kasi ka per night dang sha din gil om dang sha din gil om dang sha din gil om Ye tip scam kasi ka per night dang sha din gil om Ba ki yong ki girl ca du reo ca jing em hi shem sao dong ya pi ki per sha ba rom ha ba ca jing dong ca wan tap ca ba god ki kma jong pim do tip scam ka si ka per night dang sha din Dang sha din gil om Dang sha din gil om Ye tep scam kasi ka per night Dang sha din gil om La dang ni sha kon ki Christian ngen sayo Bai dong ga din Ula sha na marki po Jangi barom Onom ai bangin sha tin jo pala Ya kapor jangi Ye tip scam kasi kapur nai Dang sha din gil om Dang sha din gil om Dang sha din gil om Ye tip scam kasi kapur nai Dang sha din gil om Dongen yeng scam para ba it lagi shem Jing jen jar ba Da le le u try a ye onom me nom On da de baro jing tre join ye hang ne a ka pretend Yen mem chiu nom yen trong tai non sha len den gin om dang sha din gin om dang sha din gin om Ye tep scam kasi ka per night dang sha din gin om Aku buai no ka jingshakri ka banglayon pandep hagana ka por tul ai baga jing e ka biang nyu try jing Jesus Christ ka jing e ba ka slay ka jing Blei pa mana bom je kut lem je sa ka bat hiang je bor man se mu khoi lai wel kat lem ban ngi lem ban je barok ka se skor bat ngap ye ka program menta bah la kata amen